baroh sa sngewbha ka video jong nga, te ha kane ka por paralok nga wan ban pynshai khnang ïa phi halor katu ka video ba la saphriang stet bha hapoh social media. Kata ka long ba phi sha baroh baroh phi ïa kynthoh ïa nga ba nga dei kata ka briew ba leit shad lang bad utu Negro. Te nga bad katu ka briew ngam don jingïadei wat tang khyndiat ruh, da peit bha ïa kane ka dur jong nga. Nga long kumno? Ïa kop bad katu ka briew. Peit bha, peit bha. Namar ba katu ka video ba phi ïa post ha ka social media em, ngam sngewtynnat tang khyndiat ruh, phi la shu kynthoh ïa nga ïa ka bneng bad ka khyndew, khlem don jingïadei haei haei ruh. Te paralok namar kata shuwa ba phin kynthoh, shuwa ba phin comment sniew ïa nga, te da peit, da bishar bniah. Paralok, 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 share ïa kane ka video jong nga haduh bym don jaka shuh ha ka platform jong ka social media, kumba phi la share ïa katu ka video wei ba khlem nongrim khlem jingmut. Baroh sa sngewbha ka video jong nga, te ha kane ka por paralok nga wan ban pynshai khnang ïa phi halor katu ka video ba la saphriang stet bha hapoh social media. Kata ka long ba phi sha baroh baroh phi ïa kynthoh ïa nga ba nga dei kata ka briew ba leit shad lang bad utu Negro. Te nga bad katu ka briew ngam don jingïadei wat tang khyndiat ruh, da peit bha ïa kane ka dur jong nga. Nga long kumno? Ïa kop bad katu ka briew. Peit bha, peit bha. Namar ba katu ka video ba phi ïa post ha ka social media em, ngam sngewtynnat tang khyndiat ruh, phi la shu kynthoh ïa nga ïa ka bneng bad ka khyndew, khlem don jingïadei haei haei ruh. Te paralok namar kata shuwa ba phin kynthoh, shuwa ba phin comment sniew ïa nga, te da peit, da bishar bniah. Paralok, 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 share ïa kane ka video jong nga haduh bym don jaka shuh ha ka platform jong ka social media, kumba phi la share ïa katu ka video wei ba khlem nongrim khlem jingmut.